prolog mentah. Ini ide way I teng shop bentah kan ka film komedi jonga. But isim ru ya kan ka bentah kem u khlajat. Pomdeu parajan lada deu khasite ngadang nang kin me perkhan. Hot mga day dukhar, mga labon kato parlok kasi baro lakhay niya nga kum khasilot. Kublai pi ba PS dingdo. But kublai pi pa ba pe kan ka show. Ka kerteng jonga kerteng je khongji nga shong sa hom pling. But ngala simbentalang hakani ka film kum u Vikram Saikia ubade u antagonist hakani ka film ya ka negative role ugang ni Ngala bakal si bapalan. Ngai naduk ka aksen ba pikiran. Naduk ka action ba pikiran. Kata ilong real sisa kumba UI hapo yodu kumba ngi UI hakini ki yau kan Thailand. Te kumno pila ban siam haduk ka to ka bentam ah. Te ya tu share ngi kendiat. experience kasdang nadu ba ngang laju simbentah hakini ki acting workshop baki ki training acting training iba penyak na ka NSD National School of Drama but ka taka acting tengah lanang hi kan ni kattu baka jing hikai tede but ada isa lari sucang pe ila ai sakani ka role yang baka ni ka karakter jong dakhar kalong hakta kata kom ningkong la kulmar kli ngong bang hoy nga itu ki dakhar kattu kan ni ki parlok nomor ngar ka schooling jong ngadap na ka jaka bangi dan ki mix tribe to te banwat ikani ka karakter pa ngawat ngayo ibu we parlok uba balik school lang di kelas me jong abla kam he nga basilong le he le ba he kum to hapon school Udah dekat. udah dakhar te ngasu capture kai gitu ka attitude na u then iba lari pa isdang ong ba kidi bandan da ki way ki kom ka style bat ba fin use long kom ka word promise I nganum pendang kami ka word promise ngan pendang kam da oh by god jadi gitu kam kena jang ka accent jang dakhar hi bat penwan ni kata ka jinjar ban yo ni kong then eventually but sedang one then ngai keren bisa lari ngong labiang kan ni di ong kalabdas Em ka internet siya katuka ngalin ni kong nang mud ba video ta. Yang ini imat ide Dakar siya imat iba lari suciang imat iyo siya du real Dakar imat ban play gani ka role te tangba mentapat le kenduk kumne pi nga sangat video kasi. Te ka jing kwa jong pi ya ki ban penso thu mo ya ki pajba ki viewers lani ki produk ki prasnam jongi haba yede bet kini ki film kasi ka daw tharai ba ki film kasi wat lada kila long kila beng baru nri long kanum patla te ban ong ban yat kom ba yat ha ki wei pat ki film jong ki wei pat ki jat ban riu te ka jing mo pi kamtam pi la don hakom kita ki school of drama mo pi la juisim bentah kita ka experience bat ka jing kwa jong pi ban yathu ya ki prolog jong i nang ni napo rilum khasi ba kintip sipang kani ka film ka first thing ba baling kimpat show ka film ma along ikini ki kani ka khasi filmmaking ma kadai bangi dang duna ba haka writing ba kini konsep lari na do mencuang la ka film ju ka babe kala na ke duduk kijat ki film la i lentar ju ngam la man kalma ba kerteng but kani ka film ru papar bi ayang ka script ngai ka content ka bakalan hauri and then eventually ba brokhait ka jai lut kawan saka happy ending no te hakata ka content jimpa lari te boleh kop nut ban kop yang ngai kata bandang kiu tu kindang kiu sha ngai ba time to time kat bandang mi ki film kidang kitriam hadin kawai kum ngapet na do ka jing em na ka pap nang ka jing ter kidang mi ki ba dang trim long ngidang evolve ngidang ya kiu te maya kata tu bungan ban dengan band lah. Tolong siang jai bangidang temai trai ngidang dunahi kinjan sat. Te
nak ni kalian beli bingi di ban pet ya ka film mah ya kalau ka filmmaking kalau ban long ka platform na menta paro ki riu don sub jong kani ka beri nyok trap jongi ngim ton ta ka jing khmi lenti bengin thau an ngin le ba he tang belong ngala ban kular pat ba kani kala ban long ka ka ba pen kamai jakpo bat ka bala ban pen sei so ya ka sub jong ka ri jongi ni kiriu don sap riu don sub te kamut ba kata kadai ka jing yo i jong pi ka jing yo i jong te ka ipat ka jing kentu jong pi ya ki kun samla la ya ki tu ki badon sap la ni ki tu ki let's say ki bun ki kun samla ki badon ya ka sap ri teng ha ka jing bom shulur jong ki kim ya kendu la ni kim lap ya ka platform mah te nang ta ya ki pat ba ru mah ya ki pat ba no song snong ru ka ka jing ka message na ka liang ka jong pi lada ka jing em jongi ka mentoy na mata ki kalong ka bam mentoy na mata ki long dien to mata ka jing em jongi hi ka dei ka bam mentoy na ka menta ka gitu ka bingile mangi na mata ki tu ki rio ki batrang kum kani ka jing songkha songman kala jinjar palat ane hari jongi te tongin ya pre ya ka film ko mai jonga bat ngin ya selok lam te to ko blei sibun ba ji khongji ya ka jingkloi jong pi ban share ya kata ka experience but pi la ai sibun ki message la ni ki jingmut nak benta ki perlok ki jongi te ngi kermen scam ban ngi scam ba ka ni ka film jong pi ndala pelaj hapo video sinama kan long sha ka ba ya kom ba ki paj ba ki ju khmi lenti bat ki ju ang not ai ba kan long sha kom ta but ai ru ba nakaliang jong pi ki nong sim benta ki nong sim benta ki ni ki film ba kumba ka expectation jong pi kandon te ai ba ki paj baru kin respon kumju ya kata ka jing angnut ke jong ku blai sibun te ka to pila yo ngau ya ke jing ya keren but ka conversation ha ba ya dei bat i teng iwe ni teng shop i ba siam ya ka to ka benta mo kumba pila yo ngau mene ha ka ni ka film ku mai jonga la sai ka skipan ka dei ka wei ka ba nginwan ra sepi ka ba long very interesting ha ka ba ngin sayu is non ya uni aktor main aktor jong kan ka film ko mai jonga namar kata what no miss ya kan ka opportunity but namta jong pi ki bompat subscribe kanal pin yo i kloi mas pelaj mas yo i te subscribe lupa kan te kublai sibun ngin se kenduk le sai